Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Na marga jing theru labba ha kelang ki benta jong jela hadu menta gila don hadu khat arngut ki men simbri ki bala do e yala ka jing em kat ban reungut pan kidang ja bat ki kenhon ai jing rap kidang wat iki habakran gila pathai kubor u menteri ka sarkar jela bopai ketna disaster management u ba kirman shilla ulai thu ba kitai ki belayap bat ki barang ja ki kenthop ya ka jing ja ka badang shuja menta ka arsan trek nai lur halu alum pering hamada ruting hawa ti hiang kabadan sikithan mau korwan hanong ston ha police reserve Shillong ha wa umkhra bat hakiwei pat ki jaka u menteri sarkar lai thu ru panamar ka jingjor slam ha kini ki ar nilai sngi kala don ru ka jingtua khndo ha ki bobon ki jaka kum shalai umkhra ar colony laimer opo Shillong bat kiwei nang ta kala don ru ka jingslai ha ki bobon ki jaka kum shamiliam ka jingkhlem ki dieng ki set kum sharaino bat kiwei pat ki jaka mentang sikit dengan juga ban YouTube kadon kita hi kijing sensi ingat apa juga state jongi kebun kong kadon kebai ke landslide apa madan rating habai be kulung ila do iri kijing jongi kadkum ke report dong ila yo hadu kita kesini ban gidang upshu ye report ye lese gidang don shu and then sakabai kadon kenika flood apa melen ya kata report but loss of life impact yo gidang ya up satu lipat ke apa luar lah cuma luar lumpering apa dobi ghat kini ke landslide wajah armut kijing im miladu bat laingut entarang mesupat yo hanong stoin don armut ki ba do ya kijing im bat sawut la yo rescue way missing kijing ide bat ke flash flood masyara kini kali bat ngidon ru kini ki report ha kini kisni shisni arsni haun ne usla bajur ha kidang don shu kini report ki pemila yo lum na ki office haji te bat kini ka rhino point mau yong martem hanir don kini ka jingjia ba or rudeng dan hangim don ka jindu ya dia jim te ki police ba ki forest official kila le clear no ya ta area sakawe pat ke landslide apo zigzag road real bomb habaki PWD kila ya wan la clear no ya ki jingjia yakini ki debris baro la de clear sakawe pat ke landslide apo police reserve Shillong armut la sha tle kindeu kita ki de hoy ya ka body la de recover the way nekta Sony Topon ke mara ba abuse nem bashong basa person address au sa ante po police reserve de khun jong isri 18 stone I mara khun jong ita but so we part de ul let silnang ar mara ba abuse nem khun jong isri Prabhat ar mara iba siyang masa ante police reserve the ibade permanent address part ibada dari Golpara district Assam tadang don shu kijinjia kiba nga ni matma hangni po Shillong ni kata pede po wa umkra haba ibe briu la sha wrong ma la shara daga hadu mentam panlap ya ka body jui ki SDRF ki fire service police incident commander zone 4 baro kila ya don kidang ya one temanta ya ini ba missing iba kerteng kumi ban shanlang rengat dan dang don shu ka jing urdeng yang hapo lau jenri mapat la declare ya ke ya kiding bro and then landslide apa maulai umulong hangta rum don jingjia ki SDRF ki police ki la le ya bodon kam Henry hangni pat don langut ki
kena kita lah di rescue lah para cha po Negrim Hospital iba ngitip kerteng iba liansi melem umlong Shipos nem karta sebe lumlang melem umlong Ingris nem karta sebe pat ya ik lang melem umlong ars nem karta yakini lara cha Negrim Hospital dan don shoot kene ke ju ordeng biang hapo PTS Mauro hang taru sno don bok pan ong bam don ki ba ki jingjia bedok ye ki jigim kenalian jong ki polis ba ki forest official ki lale ye ki bodon kam tahani armut ki away brula rai support civil hospital by don injured te ba tip kertem kumi ba abros undor ba life aslim karta ba shong masa ba molai nong pathau kedon ru ke landslide ba that mile lai mile ru ke hajan residential building house jong i nirsi thank you hantam don ke casualty ke jingjia ba du i jingim te yake area la pha kodon no bat la pha benu la pha mi lu dia ki bri boro da hani ki don kini ki nalian jong video PWD urban affairs police ba ki muda boro ki la don ki tim ki la le hi bodon kam dan don kini bun bha kini ki jingjia ha posted sakaway anon ni dan don kelans like upon line kra nong rimba hantaru undon ki jingjia jingdu ya ki jingim dan sakaway collapse of retaining wall akhir residence jong Sri Subodh CH Chaudhary at RR colony te ki video mapat kila lake inspection te ka report mentang up na kemudah te kidang don chu kum ha ki shisni ashni shwaru mongi ke jingjia bajia hapo hakawa tenhiang of war san lendo area hapo jongka mau kerwat sin RD block haka ar 3 September 2000 ba nitip iya snyomo re kakum report ngi iba kawai kali number ML05Q sau ibe wesan kala sya rong hak ni ka flash flood but hangta ki don rimut ki briu hak itu por haduk gan pot babenta nila ya tib samut la recover ya ga body but sa setang iwe hadu menin armut 4 recover andre mental sila yo yang seiwe total 5 la recover andre yaitai ba number 5 nimpati pede ke body jono nomor hakini kisi nila timo kum hadu menin i Srimati Ladiang Hun L Maulot la recover body jungi Srimati Bada Manbha L Maulot itaru la recover and then Srimati Ibada Shisha Langdo Badi Sri Daman Langdo kita kisahut hadu menin la recover ida body jungi ban mentag ski danglap sebe body dream patip kedai jono nomor saargut hangni jong i Ferdinand Marthong badi la Panshai L Maulot tena peding jong kini kawai ke body la sedang up ya ke report dan confirm kedai jono te depet ye kini ki jingjia hapo jong state jongi ki jingjia ki bosher khela especially mo hapo jong ka make city jongi Shillong city bunsin ni shai ikren chhang ki jingjia ba ur ki deng ngila mat ngila do ikmin sembu habo ur ki deng hapo sor Shillong tenaliam jongi ke department mentang dang persang ban min pentho kuwe ki jingtho the city shai minister yang ko forest and environment ban request i dalong kepala ban onno yakini kiteng ki behe nila sha bunsin ni chai kren ya gaju shi gaju andre naleng ko forest ho ni so tho ba dalong concern yakini kiteng andre kum hajing i jo ni naleng ko disaster management kani kalong ko we ki juma ba
nila banmat hakinu kinu dukon hakinu kinu report ina kata in pa ya kesitin dengan juni in page ya ke bala in request ka bala in ya persang bani kren report government tu ya lese nila banle ya dibetangkan hajini day bat ki compensation hadu mentang in banla ban declare ya compensation nomor ni up ya ka SDRF norms nomor ke department joni yang la ban declare ya kilo compensation claim the tip ya ka claim ke SDRF norms ka as per ke SDRF norms means upon I ki reports but means I ya ka compensation tu bada long ke ba sha ini banai te kita ki de ki jinja but kita don shoot ki jinja flash flood landslide but kiwe hopo jong ke state jongi ya kita baru ngidang abi ki reports na ki DC dan lihat juga nga ta ya kini ga message mo sha condolence message sha ki niki family ki do ya ki bahi ngasem ba ni na kalian jongi ngin bu agi jindu ai ba ulei don rangkat bat kini ki ba klat na kini ko perthe ki bahi ngasem jongti ba ulei don lang rangkat bat ki nang ba kindia ban chu su chung sai sha jangai nang ni na slap the rangkat bat ulei trai kumba khat amut ki bakhat ya but missing part mi don hani kumba henriu 8% ke report ke bangam pat yo ngam pat no bandikle de kat ki bangala yo adu matagus khat amut ki bakhat but henriu ki ba missing kumba jolo Long khat amut tang mentang sih. nadu kitu ki report nga la itu baru exactly how to norms nomor Gumsen ki don ki compensation ba nalian joint chief minister in shat ai nalian jo imo to it depends ha ngamla ba no exactly ndai kat kum kanoms de kanoms jongi 8% ngam ko exactly kat no ki ai de kadon ki ai ye kamde ye baro not all kind of a calamity de ki don la ki jong cha ka resu ka ye na ve she ve mo kata ni jing ai jing ra ngala perkhat hi banalian jong department jongi ngin ai ki jing tho shaki department ki bade pe ya kini knamba kinshim ya kinle ya kabudon kam nomor 8% mo ngilai bonsen tua ki wol tua ki ke te ngimpan no ban ong ba ke ke bala ban le ringin persang hi ndai lada ngam bakla ki don hi haba kinu ki construction ki tek part mo ki develop po jong ka state jongi ki don hi kita ki jing tha ba ki hapte banshna as per the rules ni as per the jing tha khna ba kanun don kunu calamity if I'm not mistaken kin don be kumita lam kumta ngin shna ka domon mah pe ka building by law ru ka jimut ba ban yada na kita ki jingjia so yeki wol try kan don be kita rules ni ki ain